in response to complaints from residents conveyed through a letter from the Khlieh Nongsynshar of Sohra and Sohra MDC Titosstarwell Chyne met with Meghalaya Power Minister A.T. Mondal today to discuss the ongoing issues with frequent power cuts. After the meeting, Chyne informed the media that despite favorable weather conditions, power outages in Sohra and areas have significantly impacted residents, particularly students and health centers. He highlighted the lack of linemen to monitor the power supply and noted the rise in electricity bills despite the reduced supply. The Power Minister assured Chyne that the complaint would be forwarded to the MEECL officers in Sohra Division for prompt action. Kacing itu Sohra mentasi batu Power Minister A.T. Mondal. Kalau hadir bang alayo yang ni representation jom ki Nongsynshar ki Khlieh Nongsynshar jom kathan Sohra riwari barok kowe ki badan hang ni bila sain kumba arpu armut. Tapi kacing siang dang syuyo yang ni kasi dang kandiat sengi bat ngadang yo ru ya ka appointment mentah. Nak kalian jom kalau bang ngawan ban persngau ya ka ke bakini ki nang ma snong ba kham tam ki pai ba hi jong ka than bro oi ki la ya ut na ka por se ka por ya ka jing thut jong ka boarding electric ha ka than so rai bro oi ka bani kom ka di ka mat ka ba ki la kren na ya kren ba minister ka long halo ka jing lep lai kha kha dei ba ka than so ra ka di ka we na ki than ki ba don kam ha kham tam ha ka lai namar balai kam dei tang ki pai ba ki don kam ni tip ru pakai gawe na ki tourist destination hakaba ki tourist ki wan na kaleng ha mentawan sa pot Sohra tenai ka susi kalong ba ki complain teng ki mi na Sohra ki ong ba ngimyo tang ban sum na ma bundan lai teng ki myo ban enjoy bai ka tang jing sa ka ki na ma bundan lai ba kom ta ter teng ki myo ban ki don ki hotel ki jong ki ru ki na ni ki homestay ki ba myo ban see online ru na ba mo kam biang dalai injong charge mobile kom ta ter dan le ka konsan ni kalau mo ki pai ba hi generally ki pai ba ki sofa ta ka jing lip like kha kam tam ki babu ki karkhana welding ba kom ta ter ka baar kalau ha ka jing bom biang jo ki ni ki linesman kamu ki ni ki command power kani ni ka jing du na ha jo ki nong tre ha ka thain so rai bro ka we teng wave linesman u ha ban pe ta ki phau television te kalau ka ba ado kata-kata ban penbiang ya ka jinglip light nama teng syati le bagadi ka polior poslap teng pom perthat teng mo ka hap kata ka barrel ba kum ta ter be ta ka jing bombiang jo ki linesman na so kala wan ra ka jing du nong ka bakrau ye ki pai ba ka long ka jing thut sya ka long ka jing stom pai ba ta ka jing la kha ka balai ka ba ki rang ba snong ki Khlieh Nongsynshar ki kerpat ya ka department bakata kalong ba la kumno nak liang SDO ni kaliang ki engineer bagi dia benda pentip lah kadon kanunu ka jing pelip light ka ba khambun kenta bagi dia benda pentip kan syaki snong ki thau kanang ba lang ba ka WhatsApp la ni mo group jong kirang ba snong bakin tip kan ba kadon ka jing lip light kanang bakin yo ban pentip po snong ka ba sao ka di ka jing kiu palat jong ki bill light kani ka jing ut jong ki ba ka di ka bal aslam ha ka ba kila kiu ha ka di ka bill light ba kham tam ka jing bam wan ra ki bill light ka por ka biang nang ta ki don ru ki wan ra ka sisien lai banai sin sau banai te ka ni wan ra ka jing ki ba ki beduk kham tam ban siwi ka bill light de nalo ka tapat ka ba kham me kan du jing ki si ka long ka jing du jong ki transformer hoi ni su thu ba ka jing du jong ki transformer ka de na ka jing don jong ki lele jong perthat ha ki ni khendet tayo bla dep bajur ba takada ko adon ka jing thut jong ki ba khandai tli ki transformer ha ka than so rai bro ko we sen re sutanat mentasi ba na kaliang minister ila phone ya director ba ila ong ba la kum nu tang mentasi la ni la syai ni la pen poi ki transformer ha ki shlong bro ko la dam pat la lut ru le se ki babun ki ni no ya ki transformer ha ka pol ko biang te kini ilong ki mat ki ba nalayo ba ni keren ba Power Minister pada ngasoban akuli ka pangi baila sangap hai kini ki jing personal jong kirang basnong bat de tangkat taru ngai ba khmat jong ai la phone ki observe rokat ka ba ini ban le halo kini ki jing ut ki ba ki bai ba ki kan tu ta